New Trap Aceh National Movement H&M kabadai gawai gaseng gabu cupai ngor bah kabadai berpur usam gejala haba kentho halor senjam balashim dak sarkar ban sedang no ekicing penbej puat akawat kabaar ba gejala asam kala maham ba kicing penbej puat kamdai ban longpat kumbalaja ha kicing soi ga muyu nagawat kebenkong ubalam prang karbani presiden bat chairman ge H&M Land Protection Cell ulang bah kawat benkong kidon gisnong gibala lejno sa gejala asam balada ka asam kanwan mesnayeng kinlej ban penpra dawan thung muput kinlej ban phut namar kin omailat bigi chaka kejala kinlej chakiwi pan ha bedai batka jing penbej put penbej sam ya ka baka sarkar kala shimi ke senjam ha ka ba ki sarkar ke pat shamla kta yan isu na kalyang jongka sengka sokmen nama ka dei ka isu jong ka jat benreu te hnrai kumbakala jia ka phisuan ka babun photlik sinong ka khanda ko siap dan benreu la pengat sa asam naklian jong sengka persya ka sose te ha ba dei berkijing penbana jong chief minister ba ensa penbek no saya upur usam ha ka phistu nadu mensua ka seng ke H&M galaong ba wat no ya chekmat namar ba lada phim pat penkala ya ka notification 1951 kamur ka khanda ko siap jong jat penreu habak tu kan salai lut chakasam ambat nga so bonong ya ka sarkar Meghalaya hapo jing alam jong u chief minister ba wat ya le kat bomon ya uput usam ya khanda ko siap jong jat penreu namar harilum khasi jungi omdai ba barok gidi ka sarkar hanrai ki don ki khandaurai kidon ki khendau kur kidon ki khendau hima kidon ro ki khendau simet bat nakliang jong ka seng hi kayeng bek rem ban yada ya khendau siap yo purusam jo benreu ka ai gi bolajia fiswan baka sarkar Meghalaya ka klem don ka jinge slok bat ki autonomous body klem don ka jinge slok bat ki rang basnong ki it ki hima Ting so bonong baka sarkar Meghalaya kadai ban ya slok bat ki doloi kadai ban ya slok bat ki stewardship ki himaship ki raj bat ki dorbarsnong khnang ba ka khanda ko siap ja jaban reu kanam ngat sha sam namar ban suong no ha ne ka ri ki jungi kisim ki hima ki sarsnong ki doloi ship ki tip khamba ya upur sam jong jaban reu bagai H&M ke kan basai ko sarkar Meghalaya wat ya lek bomon ya ka kam yap kam im jong jat benreu bat wat nomle politik ya kene ka isu ba isu san jong ka jela Meghalaya kumbang jukan berbor ba ngikmen ba filashim ini senjam ka ba dan kam kadai ka ba long pending isu ten rai ngim kwa ba ka khanda ko siap ben benreu kon ngat no sha sam namar ngilong ka jala ka bret lada haka piswan katto photlik snong langat sha sam saka pistu imtip saka no pho spadlik snong te hangta ka jala jungi kasnang retu show hare kum kine ki ai ka H&M ba kan no basai ba long ka balong jiak bjiak ka H&M kanom ailat ba ka khanda ko siap jong jat benreu kan lech asam lada ki wan snayeng in penpra lada ki wan thumopot ngin phot kumba dable agni snem bladap katlak de dong rem ko scam jongka H&M bat ngi kwa ba ka sarkar Meghalaya ka dai ban su thu ya karukom bat khendau bat siap jong kari kasi jantia wat le mon ya khendau siap jong jat penreu namar ngi ngilai kan uksa kidon ki jaka ki puta sha than ribhoi ki bade jong kurtang kyu kidon ki khendau siap ngi than no sulong bade jong kharkongor ki nongklau bat kum ta ter te lada tangba pidai ka ko sarkar pinchulek ke bomon
ngathrai ki trai khndo la ne ki daloi la ne ki raj la ki kur hatukin sya subo nuksa ya khndo jonga tamanga bala bandi tamanga bala le kemamon lada ya khndo jong kakur khndo jong karaj en le kemamon ngasuong lupa ba ka porthai kelejot tang badai ke sarkar pin sule bomon ke H&M kan mailan namar la soj la shor ya ke H&M hal nongrem ban yada ya khanda ke siap tingi kentu ngi kerpat ke sarkar hawat ngi kemen ba pishemine senjam ke beton kamtam pishemine senjam ke ba kum ke jaj benreu bar kum ki pajba snong kil angnut laslam Henry ban lek ke bomon ya khanda ke siap jong ke jaj benreu ladai jong ki ko ladai jong ki it ki hima ladai jong ki rusmet ladai jong ki strosnong kaseng kan nomailat bat kan yang betiang ka junong rem piwan sayeng ngin thang piwan thumopot sanbot ngin jenrat ngin pot ka sarkar ada ka don ka jinge selok bat ki diskonsel body bat ki trai khndo trai jaka la tenrel da kale kumlale hagane ka fiswan claim ka consultation bat ki autonomous body diskonsel kan mur banong ki kur ki raj kemot omdon ba la bat omdon nusnong ba suhon ya kata namar subu ya khndo jonga ngau trai ka khndo jong kharbani la ne khndo jong balam prang en pengat no da sarkar shano ai no yano hato ngansha ngamsha terima kata ngaken da basai ba ko sarkar pinhap ban selok berki trai kendo pinhap selok berki sim kitep nadu nang no upurusam jong jelam kalia nadu nang no ka khendau jong keri kesijeng tia nadu no ka khendau jong jelam kalia ngeso ban ong ba ka sarkar kam dai tang ba dai sarkar en sulek bamon long sono nyelek bamon temut kumbang ong bane temut ka perthai lacot ala kalakat ka sarkar kala bamon mungkin ai nuksa ya kin hung snong bani lek ke bomon no tang so mon ong bak dai hoj kum ka kemil ne kum ka government hawa pishim ya ka senjam ka babha ka ba ka jak benriu ka kemil inti sim tang ba dai bandon kan ke jing ya perkhat la ne ke jing ya ter karangkat bat ki sim bat ki trai khndo bat ki district council bat ki daloi bat ki stornong bat ki kumta terter namar pinsule tama pi ke sarkar klaim ka jinge slok bagi daloi ke kumno pintep subu hablok tu subu siteng nagraj nongtung kan lek dok sakasam kumno ki dok snam ngi kin snow kumno ki parari jongi kin snow lada klaim ya slok bat ki daloi klaim ya slok bat ki autonomous body claim ya slok bagi saudara claim ya slok bagi rang basnong tengah semua ban juri ka government ba pihak ban ya slok bagi daloi pihak ban ya slok bagi rang basnong bagi sim bana ka khndo ka siap jo jaman reu bagi long suwa mon suwa kila don naduki porman ndai anrei kan sami ke jing klumar kan sami ka huri hura kan sami ke jing bom hon but Wei ban sautanat lada ya khendau ke siap jonga jong pi in dilam no ski wei pat ki jela usai mayu ber sautanat udaloi ayu ber sautanat lada ya khendau ke siap jong ki daloi jong ki hima khasi ba per en aino sha kachar en aino sha asam temutkan sangdang me ke problem ke pasar kai hadin habut namar pi kumbang ajukan berbor bangi dei matutu ka khendau dei kari tingi duno yang khendau mula do kari tu ai ban kwa ban du no kari ngatrai don we pu we nu snong ban du no kari ban du no ka khendau tika sarkar kadai ban perkhat sani bha kadai ban puson bha shwa bakan jam syaka pistu la shwa bakan sims ya kila klenti ban penbet bersam thot ka jing penbet but bersam la ka don kam phadu ka ta
Kenang bagi longdin gi mandin ka pateng kawan sakha jo breu kenom jenjar ten rei dai ken ban pengat no ya ga khando lane ya ka jaka puta jong ka rikasi lane ka riu nyo trap syaki waipat kitlah nga yo sngo baga sarkar bamenta MDA kiong ba ngibut ya ke ga ba ka sarkar kongres kalale ha jo khatwai tinga so ong balada kane ka sarkar MDA gujungi ka baladon syai ta ka responsibility jong ka jala meklia kam dai men penbot penbha kan lada hausan kadwai ka sarkar hapo jinglam Dr. Mukul ka ai nang ne te dai bisyar ka ba ne ka dai ka jongi ne ka dai jongi breu ada ka dai ka jong ngi te kamut ngnio khondo ne ngnio put usam ne ban ai ki wai dai ban sim na setai henrai ban supen bot ya ke ka ba la pruit dak kane ka sarkar ka bare musa ka wai ka long ba kane ka sarkar kamdon li ta ka jing sokhya ne ka jing so kit ram ya kan da yap da reu ka pen I sai kadar ba sukwa pen baik no re klem da yit he usam he uput klem da yit kane ka jaka jong reu kala lait lut sa asam klem da perkhat bha ka pen I bagane ka sukamenta ka sukwa le tang ban le politik tang ban yonong election sunem ajar pulai tang ban pen I seperti gane ka sukar MDA ka jongi ya kala man pen baik yo pur usam ka ba hakne san photoli tam kisnem ka ba kiwe sukar kimla ban le kalong no tang jing kwa burom gan rei kamdon jing bahai gan rei kalong pen ban jing dunong gan lada subut bagi ya ke balale ausam jak duai rengi ngong bal da ko sarkar ada pidon sisa kata jing sokhya pidon sisa kata jing sngo dapram kumba ngigin husnong ngilan angi pisa kalong ba watnom penbot ya ne ka ke balaja ya duai pi kam dai telenti ben penbot lada kadai ka sarkar ka ba pej sya ka jing bah jong pej ba kamut lada subu lada kita ki nong yalam jungi hasam ka duai kin dino ya ka jalam khalia piru pin dino subu lada kita ki nong yalam jungi hasam ka duai ki ong ba nadu nong po ai no ya ka jala ya kenda ko siap di jaka puta jong gari gasi sya asam piru pin putlang kam dai kumta haba pidon dia kata ka thong ada ka jingyu I jengai na benta ka pateng ka pakit jong ka jaj mrilo jong ka jala dai banda perkhat ba dai ban ai ka dai ban ai ya ka jong kiwei bad ya ka jong la jong dai ban penek pensa badai banida ka sinjam jong ka H&M de kalong kumbang layeng ha nong rem hagine ki khatsan tlis duna kisnam kumbala suit la shori ka H&M ban yada yak na siap ban yada yak usam kalong kumbang long mene lada ka sarkar meklia ka pengat lane ka lilam no sya ka sarkar asam yak na siap kalong lada ka sarkar asam ka wan snayeng lait pra ada ka sarkar asam kawan temu put ngelik put namar ngim elat baga kendap siap dari menereukan lek no skewet pat kecelah kata kedai ke kerwo ke pesai nakaliang joka seng H&M land protection cell ngamdon ke ke ba jing pensno rei kelong solongo haman laki meeting omrei tang ke bar isu what ya ki agenda ne ki mat katkum ka jinglong jimana ne ka situation jongka state chat poi ba chiti chat khot ba thrai tangmin klampoi ne yo poi shino yo kawan ka chithi dala dep ka meeting cha jia long kumta ta teng ka meeting la wai poi la sai tingim ngimdon kono ka jing snow thrai ngi su ong no ba sai balada dai kum balami statement bang bai ba sikmat kalkamton kono ka ta ka jing ngap lem ya ka stur jong pai ba kalkamton kono kata ka jing perkhat nam ta ka jing dawa jong babun balang badai ban pendam suai atau ka MOU ha ka pisuan namar bakal kata syai ka ko siap tumot kamton jimur ban la jero bat ngila tip ba ka kormen kam snap ya ka sur jong ka ben reu kam snap ya ka sur jong pai ba
kam sngap i ke jing dawa jong ki babon naduk ki sim ki it ki hima ki trai kendo ki dong snong kam sngap tel dalek ko mentoi ke bam ngam lai rei tang kan ka wei ka long ba ka H&M hi haru mentarang dai hi ke H&M ni haban ya dabek long ko bolong ja ka ja wada poi put bagi dikhot juga seng kin syong jil syaki wei pat ki jelar kusla ngim salia na bentaban penek pensa ika kenda siap jong kari berkejak menreu